hakabakum ka nekapor pan nga ngayang nekapor ya kapan penremjur ya kaneka jinglong kuman jong kaneka sorkar bat nga dawa badai ya kapan pensengeno sisendon ya kaneka project kemet jong chief minister bat ki minister ki jong u ka project kemet jong kaneka sorkar kaba hangahi kadai kam don nrai kadai tang kajing mang kajing thmu lepa jong sorkar kumno nang taman penjot ya ki kon samla jingi ki kon samla sinrang ki bon menta ki langop how drops ki langop hakakian hare menta ki thmun nang ta sawan pengop ki kon samla kan the jingi hakikam dimet hakikam nuti kumba laong daki nang yalam ba menchwa te sungobha wat yai shakmat ya kaneka project ka jongpi bat sengeno ya ka mardor bat wat penbor yangi bagin simpat ya ki sinjam ki bakam tenge nang nai shakmat jingsisha nga ngasngau bakine kinong yalam jong ka sarkar nado chief minister ki bepat ki minister ki lade pan sngau larang babangi ki kun samla ki barang dai tangkum ki persa ki kun ki jangki hendai ngin mi mangi shakmat kin mi maki kini kun samla shakmat ban pen i ya ka jingnuna jangki hendai ha ka jingsisha ki lade ya ka ban don kata ka jingsngau ka jing tiplem hendai pen ban ki kloy ya ka ban ya darab jot ya lade pan kesan ya na ka sngi sha ka sngi hendai ban simpat ki sinjam ki badai biang tm nga ngasngau ban kan tu wiki bagi kin kan mau baga jinga dai jengki barupai ba ka khamlong hakmat ban ya kata ka image jengki hakmat ki weipan kita ki perlok corporate ki jengki. I would like to take also this opportunity to motivate our honorable chief minister of Meghalaya Shri Conrad Sangma to think rationally because his relationship with the commoners and him being attentive to the voice of the people of Meghalaya is more important and is hard and it is needed to be heard by him rather than for him to keep trying to protect his image in front of his crony corporate friends. For myself, I take this project as nothing but I should term it as what we call as that crony capitalism. Hangahi simen nga shem. Baka ka project kamde ke hindi kita kabangi khot crony capitalism kapada tang tawan penyonong ya ki wei pat bat kam don shu da kumwei. Te sa sisin pan nga khot lang ru iki kun samla hapo ka bri uhnyo trem hapo ka jela makhala jing ban mi shakmat ban ai ka jing karsan ratba ya ka ne ka seng. Bat bengin mi shakmat bangin pentikna ya ka jing singain jong ka menta bat kala syai ka jengi ka por kala de bangin raihi dalade ya kala syai kala singi jengi omshu bangin nang syania hai kini kinong yalam diri kinong yalam ki basula lilam lut ya kat kabadon namara da syania haki compare kam kalalong kumbasu syania hakilo te mino syakmat peni ya ka boy ya ka bojong pi kana bangin laban penkongu ya kene ka jinglong arogan jong kine kilai sansnem bat kentang yawai sa sisin pan ngapan kan mau ya barolang bat khamtam ya ka sarkar jon Conrad Sangma wat tenju than yangi ki khun samla bat wat persang ru ya ka ban yai pengop ya ka ban exploit yangi da kira kilti ki babun jai iladon ya ka kadan pule puthi iladon ya jinang jing start ki jinang jitip ke babiang idang biang ke bormet ke bor perkhan ban labar kata wat persyang ban yalek kai bat kita ke badang biang ha ke bormet ke bor perkhan yo pi babe menta ka sngi menta ka por phila bandai ke bakrau phede ban la bandai ru kisim ka pisnyo ba omdon shu kan mapi ndai kan mau ba yo la shai la shisngi pin sakla marau pin sakla paiba bat yo lap ka jing babe na ka benta jong pi lada pikwa ban teng kan ka benta jong jing shakri sngop hale ya ka badai lemda kumta yin pensang thaino ya pi wada dangi haban sim da ka baju bor justi